Kinong tho khobor na Ribhoi district kilapan pau kajing kandet ka bakraw halor kajing khlat no jong uba Ronald's im ubadai upara nong tho khobor uba treiru but ushilong times na nong stony ubala khlat no kandet hane ka step hadin kajing shitom ka balane kumba ka tu ka nepor kum ka kanhun kinong tho khobor na Ribhoi kidap da kajing kandet ka bakraw ban yo sngo ba uba Ronald's im umdan shu hakane ka perthei namar kajing ban jong kajing shitom hakamet bat kajing khlat no jong uba Ronald kadai shisha kajing du nong ka bakraw namar ude uwe na kinong tho khobor ubadan ka mensim kajing atrelang bat ki para nong tho khobor bat ubala shakri khamslam hakakam na kalyang kinong tho khobor na Ribhoi kila pharu ka karwo sngolam ya ka ying ka sem baro ka we jong uba Ronald's im nadu ka lok bat ki khon kikti ringkat kijing duai ba uble nong bu nong thau un pentengen bat ri sumar ya ka ying ka sem watla ki mat ya ka jing thang ka mensim halor ka jing du no yu rishat bas kem jong ka ying bat uble un ai ka jing ja thai ba junom ya uba Ronald तो हगने के por ni nakaliang jung ka Ribhoi district journalist union lani ke penhun gino khobor na Ribhoi district ni pen pau ke jing su kendit baga jing susi ke bakhau halor ke jing yo jing tip jing ya khobor ke susi ha ba wei na utkot nong khobor na nong stoin bade u Ronald sim u lakhat anak ke perthei tekene ke jing yo jing tip jing halor ke jing klat Jauh pelapun kendit yangi kumgi paran khobor bat ngidap ru dah mesim jong jing Sofia jing Sosi haji shisha kumbolong boros kita hoj wal ada de na nong stoin bat na Ribhoi ngidon kata jing ide ke bajan ba ngiju ya fliu jumut na kapor sikapor lagalong kilo kilo kita gimana kintiu kum kita ki paran nong khobor tekane ke jing khat no ju lan ke jing jing tip ji ba khat no mentak stem halalong sya ka khobor ka ban susi yangi kum ki paran no khobor te nakal yang jongi kum ka Ribhoi district journalist union dan ke kanhun ki no khobor na Ribhoi district ni pau ke jing susi ke bakrau bat hakaju ka poru ni pha kata ka khobor solem sya ki bahaying hasem sya ki ki pa khamtam kalok ikun kikti hoj let's say kene jengwan tap jong ne lo bedum hari ke semjuki kalong syak ta jing thang lane ke jing susi ke bakrau ha baki ladu no yokun ane kum ki kun ladu no yokpa ane kalok ladu no yu henry kum kata ka khobor solem ni pha let's say baki ni ki kai bero kide ki jing penyai renti jong tau nongbu nong tau tenak kalian ke jongi ngimdan na kiwi pat kikitin man kren la ne manong Henry kan ke jing klat ke ju along ke jing du nong ke bakrau om tang ya ki paran tho khobor na nong na west kasihel la ne na po Shillong Henry kum mangiru paran tho khobor na Ribhoi district along ke jing du nong ke bakrau ingi namar ha ke jing lap ke jing siam jingi de wei na usamla bodon kata mensim mania trelang la kalong ha kanu nu kam tingi sodu shisha halor ne jing klat ju wala kaptaru ni pha eta khobor solem ma blai trai kan rat nong bu nong thau un ai kata ke jing pentengan ya ring kesem ya kalong ikikun made ke beit batan ai ba blai trai kan rat nong bu nong thau ba un ai kata ke jing jathaj ba bom jukut balese hoj wala dang imla shuban kindu ni ban yu i Henry nginge scam ba Ronald udon kat bani agba ma uru udang kerku kedo ingin nasalendan agba ki kam ki ba itreng kita kinlong ke bajom desa sisen ni pen pau kada jing susi ke bakrau ai ba kamen sim jong Ronald sim kan yo ya ta ke jing jathai ba bom jukut ha ta ka khet ane ha ta ka jaka ka ba ble ula pengkrek terpang na kamta jo ang dikini kinten publik sibon publik sejaro